Ban pynpaw ïa ka jingpyrshah jur halor ka jingkren u Myntri Rangbah ka Assam u Himanta Biswa Sharma ba ka shnong Mukroh ka hap ha ka jylla Assam, ka seng EJNC da ka jingsngewkhia ha ka 14 tarik u Lber 2023 ka la pynlong da ka jingïalang kaba shipor ha khmat ka office u Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District. Bad ha kajuh ka por la thang ruh ïa ka tyngshop jong u Myntri Rangbah ka Assam. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u General Secretary seng kmie jong ka EJNC u Bah Nangjan Dkhar bad la ai jingkren da u President Rangbah ka seng u Bah Sambormi Lyngdoh. Ha ka jingkren u la pynpaw ba ym lah ban pdiang ïa ka jingkren jong u Himanta Biswa. Kum ka seng u la ong ba ka pynrem jur ïa kane ka jingkren kaba ïuhroit ïa ka hok ki nongshong shnong jong ka jylla hi baroh kawei. Kynriah noh ko ïa katu ka forest outpost yong ka Assam wa em hajan shnong yong ka Mukroh, neibhah katu ka thaw leh dang hap ko hapoh Meghalaya. Te na ka liang yong i kam ka EJNC, ka message kawa clear phah i cha u CM yong ka Assam, wa toh sangeh noh u phusno lane sangeh noh ka klam beit klam them ka yong u wa u kam wa ka Mukroh hap ko hapoh West Karbi Anglong District, Assam. Neibhah katkum ki kot ki sla, katkum ki documents kiwa em naduh ki yong ka shnong haduh yong ka District Council, pynthikna kawa toh ka Mukroh hi hap ko hapoh West Jaintia Hills District, Meghalaya. Hajooh i por leh kyntu i ïa ka sorkar MDA 2.0 wow chimkhia ko, wow pynbeit ïa kani ka jingkam yong uni u CM yong ka Assam. Neibhah i kam ki seng bhalang kiwa dang em ka jingsngewkhia neibynta u pud u sam, neibynta ka daw bah daw san yong ka jaitbru, em ka jingteng ka jingsyier ka yong i wa ïoh lehse dei daw duh i ïa ka Mukroh lada ka sorkar jylla hi wym chimkhia ko ïa kani ka jingkam yong u CM yong ka Assam. Hadien wa da ïoh i lyngba ki lad pathai khubor wa na ka liang yong u Chief Minister yong ka Assam hi, u Himanta Biswa Sharma, da kam u wa toh ka Mukroh hi hap ko hapoh West Karbi Anglong District, Assam. Ïa kani ka kyntien da klam u ha ka Assam Legislative Assembly. Hadien wa ïoh ïa kani ka statement ka yong u, na ka liang ka yong i kam ka EJNC da pynkhreh i wow thang ïa kani ka tyngshop yong uni u CM u wa da klam khlem ka nongrim. Himanta Biswa! Down, down. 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 Himanta Biswa! Down, down.